Kini gede ka AKASHVANI Shillong ka khubor ban puli di kasan li janai kimat bakong san jo khubor. Sa jit biang u berla kum ulampang ke yendor balok sabha bakhat pra. Dawat mai biang ka negrims ban yo ya ka kedan Institute of National Importance INI. Klatno MDC ka Shela constituency ubat tenwel khar. Bat laraki yak International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking daki program bapher. Ki khubor ki bapniha. U MP ke BJP u belong ru uwe ni kinong ilam barang ba jong ke parti BJP u berla ningusngi sashi senpat ula syajit kum ulampang jong ke darbar Lok Sabha ka bakat pra. U berla ula syajit lengba ke voice vote. Kata baki dekat jong ke darbar parlimen kila jit u da ke basu ong da kaktin nak daw ba ka liang persya ka bala peniang kertong u MP ke sen Congress u K Suresh nak bentar ka suki lampang kam simna dawa bandan da ka jingit vote ha ka tiga darbar. Hadin ke jing syajit jong berla kum lampang u menteri rang bakdo Narendra Modi u nongelam kaliang persya u Rahul Gandhi lambat u menteri ketenat Parliamentary Affairs u Kiren Rijiju kila senran bat lejon ni u lampang bathamai ban shimti ya ka suki lampang hapo ke darbar Lok Sabha. Haba ajin kren ha ka Lok Sabha hadien bula syajit ban long u lampang ha ka kenti ke baar. U berla ula ai kuble ya baro ki dukhat jo Lok Sabha ba kila ai lat ya u ban ai ke jing sakri kum ulampang sa sisien pan. Bat ru alo ke jing sanya ka baki dukhat gidan ha u ha ka ba peniat ya ke darbar. Ula banjur halor kimat ki ba khmat ki jong u kum ulampang jong Lok Sabha ban penriu spa ya ki nongrem jong ka yen darbar parliament bat ru ya ki dukom tenrai jong ka ha ka sensyar pat ba. Ka jing dawa ban ai ya ka kedan Institute of National Importance kata INI ya ka negrims kala susa ateng la da ki bonsnem hendrai kala mi biang ka jing persang ka thamai ban penyo ya ka kedan na ka bentaka negrims ka balong ka Super Speciality Hospital and Institute ka badan ha Shillong. U medical superintendent juga negrims u Dr. C Daniela u loong ba ka tei ka jaka ajing sumar ka balong ru ka jaka puli kajai beteng ban trei klem sange ban yo ya ka kedan INI. Katkum kejing itu Dr. Daniela ulo ong ba katenat ka koi kekya jong sarkar India kala dep menjur kham menshwa ban ai ya ka kedan INI ya ka negrims handai da kejing thong menteri thamai ha ka sarkar ki jing persang dawa thamai ru ki long ki badan kam. Kawai na ki jing mentoy ki bakong san haba yo ya ka kedan INI kalong ba ka negrims kan la ban sedang hino ya ka kedan puli postgraduate but super speciality da ka jingbet bakan yo na ka National Medical Commission kata ka NMC. U MDC jong ka Shela constituency ubat tenwel dekhar ula klatno na ni ka perthei nen ka step si balang. Ubat tenwel dekhar ula bat ya ka suki MDC la South li ki samai. Bat ula bat tengru ya ka kedan kum Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ubat dekhar ula syajit kum MDC nukong house nam arhajar sao. Na kidaw shimet ki jong u ubat tenwel dekhar ula penbenadang sen ya ka rai ki jong u ba onam ya khunshu ha ka election MDC arhajar arfusao. Kawai ka local taxi kalalat tau na ka jing syak terlihat penluet hawai umau ba ubala tua bat telun sya ka surok Shillong penur seladau ki ha pomlum hajan ka senong wakhen kate ke kali ke badan number ML North Sun M North Lai New South kade ke berang wan na lat lengkot sya ka phang jong ka yu penur sela bat ka bakit ru ikinong le jing le hapo haba poi kate ke jaka da ka jing telun lutai umau ba ubala tua na ulum ubadan markhap aku surong kate ke kali kalalat tau na kejing syak terlihat hau ti umau hendrai kala syak tak tak malumala haba unongnya jong kate ke kali ulam mensau balapin kit no yu syak jaka ajung sumar bajantam kat ba kinong song kali baro ki klem mensau laban kedau ba ki jing tua khandau ha kate ke than kila ja kham kha kha ha kini ki khindiat snam menta kani ke kubor kawan sepina ka AKASHVANI Shillong.
Kajing rakhiye ga International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kabalong kasngi ka baka pratheshi tilop ka rakhiye kerpang ye ka kajing persya ye kajing pendan kambaklai ki dawai ni ki drugs bat kajing khayi be anye ki kalalong da kajing penlong ki program ajing tip bat pensai pat ba halor ketika phang ha multi facility hall Gokul Grey Resubel Para North Garwells District jong Jalami Kalia. Hagi program bala penlong baru isi benai lenter. Kitna trikam joko sarkar ki bakunthop ya katanat District Mental Health Society ka Social Welfare Office bat ka District Legal Services Authority North Garwells. Kila penlong ye kilimpong ajing tip bat pensyapat ba halo ka jing pendan kam bakla ye ki dawai penbuat bat ru alor ka jing khayi bi an ye ki. Kita sarkar haki program kiba kila penlong halor ketika bentang kila penlong du igi jeng ko tho slogan bat tho kantin phira ha Manipur ya ka jeng rakhiye ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking la penlong hakeleng ka jela nim kasngi halor ka phang pedeng evidence is clear invest in prevention ka jela Manipur ka badan markhap uput bat dari Myanmar bat ha ka ba u drugs u jelai bah la de ki bun snem kala aru ye ke jingkular bat ke jingbu thong ban rat ding khong ye ke jing sneu na u drugs ha ka jing rakhi ka sngi persya drugs ka ba menta usnem ka bala penlong ha ka nong ba imphal nen ka sngi katna pulit jong Manipur ru kala penlong ya ka jing rakhi ka sngi kerpang ka ba ka pertheshi tilop ka rakhi ban persya ke jing pendan kam bakla bat jing khayi be an ye drugs da ka ba kala penlong da ka jing ya rally jong ki thuk thuk ha keleng ka nong ba imphal nen step bala kawe lama ban pensedang ye ka te ka jing ya rally da menteri rang ba ka jela UN Biren Singh menteri rang ba ka Manipur haba ajeng keren ha ketika lempung nem kesngi ulong ba ki jingjai snam ha Manipur ki don jing yede ba ka jing yela pat ba persya e drugs bala shim da ka sarkar jela ka bayelam da ka seng BJP ki pulit ka West Garo Hills District kila penlong ya ka jing token hadin ba u Deputy Commissioner jong ketiga district u Jagdish Chelani ulah hukum mentoket alor ke jeng sapriang kawai ke video klip ke ba pen ba kawai ke samla kala syak syok syak sempat ha pedeng upat ba da ke rukom penshitam kum hakipor ndai ka belajar ha kawai ke snong ha Garo Hills ketika video ke bala sapriang leng ba kiren san social media nim ke step kala penlong bat wan rai ke jing syak kenthok persyak na ki bebon ki bentar jong ke imlang salang Hagate ke durki ni video la yoi ba kawai ke brio kala syak sempat de ki ding ha ki langut ki sendrang brio kat ba shiken hun ki pat ba pat kinang pet ya kata ke jingja ha kata ke jaka Katanat Excise jong Keriboy District dapok ke jing lam khamat jong Superintendent of Excise da ke jing rap lang Katanat Excise jong ke jela Assam kila penlong ke jing khandra halor ke jing shet kiat bean ha ka snong Raja Bagan ha ka than bernihan ya ketika jeng kendra la penlong hadim ke jeng yo jeng tip jong Katanat Excise jong Keriboy bakadan ke karkhana ke basnak ya klembe dan ya ke license ke batrikam lani ke jeng yo jeng menjur na ke sarkar Meghalaya ha ketika jeng lek kendra Katanat Excise jong Keriboy ke la yo ban kurup ya ketika karkhana ha ke ba ke jeng snak ya bat jeng pen kre ya ka ha ki bitor bat jeng song sunduk kadang ya seprang nalor ke jeng kurup ya ke karkhana la kemru ya khat arngut ki bri ki ba kenthop ikinong trei bat nong peniat ke te ke karkhana snakian halo ke jung dan bentar jung ki hakikam bean ha ke jing persang ke baklem sange ban khanglat e ke jing salantu iki masih hasilenter uput India Bangladesh ha ka arpusan tri ubnai jeli arajar arpusau ke kunhun pet ngor jong Katanat sipai BSF ke ba paharai uput usam keri ha Meghalaya kalala ban yo kurup ya sispa lai pu atli ki masih bat kala kemru ya langut ki bri ki nong India ha ka jaka khaput ka ba ha South Garo Hills District katto gani ka kubor lakot ke belawan shapina ka AKASHVANI Shillong ha ka por prabajing ni so pat ba ka Delhi station na ka bentaki kubor ki banwan naka